Balai fi buat yêu Giêsu. Hatu kadon kadau bai fi buat yêu. Ngam tip kadau yêu bai fi buat yêu trai. Kalau along ru hakapor ka jong Giêsu baki briu ki buat yêu Giêsu. Ki buat yêu kat shabau ulat ki thong yêu nadin. Namar biki kwa bani i ki kamba bakin mat ki kamba ki batko ki wan ki bakelut ki wan ki bayap siliang ki wan badaki hajar ki thong yêu Giêsu. Bakim i uru wala baulet shalom ru shitai ki buat chanu baulet ki buat bi u nadin ki thong yêu chanu baulet. Hakayeng ka jong ki wan baki ki klem perkat shu wat ya katnum yeng jong ur ki liet no kim perkat de kim sngosen ai Giêsu ki liet la ka liet tang banyo benefit banyo jimentoi la di namar ba uni parlok jong ki upang namar upang yap siliang silong bau trau jam nuat klem dom ya ki tading ta ba la nang ipet ki breu ki ak thong ki be yu trai tang da ka we baki nyo jimentoi ha ka jing im ka jong ki ka jing be ka jong ki yu trai mdei baki nyo yu trai ndei baki nyo ya ka jing kar khu nau trai tading tau Giêsu da sngotenat ya kata hagoi ka por Giêsu besai ki san hajar hagoi ka por Giêsu besai ki saw hajar bat kilayo ya kata ka jingbam la fi puli ka gospel Yohanes la man riu ka dekat ka ba arpun riu ka ong Giêsu le thu akiu la ong shisang ong api piwat inga na ba pilayo I ki kamba hanrei na ba pilaya bam na kita ki kpu bat pilai kedang pi buat yu trai mdei namar ba pi I ka kamba hoi haka jing sha ki la dei ban sungu thu bau trai le ka kamba hangta hanrei ki klem da sungu thu pat ba ka dei ka kamba ka bau bleu la le man sai kita ki la shu sungu bang man yo eta ka bam man yo eta ka dok ka bat ki ong ka biang ingi ban shu buat bi trai ban shu bam ai bi nu trai namar dan kam le bela shu dan kam le bela sngi shu ta de hing ta ngi ne kit bat khon ba kti ngi buat bi trai ngin shi yo ke baro de ta bo Giêsu usngo tho ye ka motif jong ni ki breu usngo tho ye ne ka jingmut jong ni ki breu pleng ni ki breu ki buat ye ngam dei bakin yo ye nga hanrei tang ban shu yo na nga ta ding ta ka ktin ka jong blai ke thu bo Giêsu uda kren da ka ktin ka ba kham ya gini ki ba buat ye ba ka ta ka long la pi puli beng yo ne slong ban riu ka de khot ka ba san phulai ka ong ne namar ka tau Giêsu le thu haki shang ong api lem da pi bam ya ka do jong khonu breu bat bapin di ya ka snam jong u phimdon ya ka jing em haladi wong la phim bam ya ka do jonga bat ban di ya ka snam jonga phimdon ya ka jing em haladi bat kani ka la dei ka jing kai ka ba kani ka la dei ka jing kai ka ba da ngam hi tiao bat ka dei ka ta ki kim la ban pediang ya ka ta bat ki ong ni Giêsu la hi kai baklai mat ba dei ta ki no yu trai ki man ba me ka do jong me ka long ka pop bandi ka snam li ta ka ta ka an ka jong Moses ka long la khang persha bandi ya ka snam u Giêsu klem thmu ya ka ta ka bakin jado anre u thau ya ka bakin jaman sim u Giêsu u thau ya ka bakin jaman sim anre gini ki breu kim sngo thu ya ta ka bakin jaman sim ki bot ya u namar tang ka ta ka bakin jado ta dehing ta bakila no u Giêsu ba din na tau Giêsu kli ki sanran phiru phni no ne kum no yanga kadakhat riu pun riu kong nado kata shibon na kisnran su kila kila din no nabakim yale lem shu bat u namar kata u Giêsu la kali kita khar arngot ru phiru phiaman ne man lek no anda kam tau Simon Petrus ule thu ha u kotrai de hanu pat bangin yale midon ya ka ktin ka jing em bam jikot u Petrus u midon ya ka ktin ka jing em bam jikot phi ke ni ka do u Giêsu kran nang ne u ong be u de pu bon herna beneng ngadei manga to pu bon herna beneng bam yang ong bau Giêsu udei ta pu tading ta fin da pen bau Giêsu habala pen shoyu agari khlau u soitan wan ban ong pen kelak pu yakini ki mau u Giêsu ong bam tang do pu henry daga ktien ka bami no na ka shintur ke jang blai daga ktien baro ka bami na ka shintur ke jang blai ka bamut hi u Giêsu pen yasriem yu ta pu daga ktien ke jang uhi kan kajikali kalong ni kasngi pi buat tang man shuyo kamba yu Giêsu ne pi kwa ya ka ktien ba phin bam ya ka ktien ba phin bam yu ni ktien jong blai u balong na do meningkong yonis iwe ka ong ha meningkong lo dan ktien lo dan ba blai ba ta ktien lo long blai u Giêsu long ta ktien pi buat yu trai ba pi yo ban bam ni ka ktien ya ka ni ka ktien ka jong blai bun sing le ya long kristan bun snem ri tang ar khot lai khot la lendet ngi klem bam ni ka ktien
kan mentoi iu ban yo jing khia ka do ka jong fi kan mentoi iu ba pin yo jing kar khu ka jing em la da phim don ye ka ni ka tien ka jong ble ka jing em ka jong fi u jisu ong ka ni bam ye ni ka tien na mar ngalong mga ka yung tau kpu ngalong mga ka yung tau tien la phi bam pin yo ya ka jing em ka babam jikot tadeng ta kumno pin yo jing em la da phi don ye ni ka tien ju ka jing em ha po jong fi tadeng ta kam mentoi ban ong ala but u jisu na balong kristan la long niam kam don jing but lem da phi don ye ka ni ka tien ha ka jing em ka jong fi jisu ong bam ye ni ka do jonga bam ye ni ka do bolong kpu bolong ka tien ka jong blai bam tadeng ta bam bara ba phi bam ka tien ka jong blai ka tai ya phi ka tien jong blai kan ai jing em ya phi kum ba phi bam ka ja ka do ka ai jing em ya phi ka ba kan ja do kum jo ba phi bam ya ni ka tien bam ni jisu pediang ni jisu bon sin ngem la ban digest you jisu mal ka ji kai jong u ka e than teng teng ka ji kai ka jong u teng ka bo yangi ha ka jing e ka teng teng ai daw kum ki breng ngem la da phi phim la kam dan jing man toi ban ong an bot you jisu digest you jisu nget ya ka ai ka bo ong ya ka ai ka ba hui kai ya ka ta tu ko ngu kan lem da kum ta kam dan jing man toi ba phi phin bot you try kam dan jing man toi ka tu ka jing long kristan ka jong phi la da phim ko ngu ya ka ni ka tien jong try jisu ong ru to di kan ya ka snam ka jong a kai ka snam pin kan mau ya ka ni ka snam ka de ka pin kan mau po kana galilea la pin kan lawan da ka ta ka kan kai ka ni ka ka kran yo man sia ma khot la da phim don ya ka tien ka jong blai bala da phim don ya ka tien bat ya ka ka ba kran yo man sia ma khot u balong ka jingim kam dan jimen toy ya phi ba phin long kristan kam dan jimen toy ya phi ta da ho na we breu ba ka ta ka long ka jing anut ka jong try ba phin bam ya ka ni ka do phin bam mu ni kpu phin bam ya ka ni ka tien ba kum ju ro phin di ya ka snam ka jong jistu namar ka don ka jing im ha ka snam ong ka tien ka jong blai namar ka jing im jo ka do ka long ha ka snam definitely Leviticus ka long ka ba khat nyo ka tho ya ka ta ba ka jing im jo ka do ka dei ha ka snam tading ta la da ngi kwa ban yo ya ka ni ka jing im ngi ha ban di ka ni ka snam kawan na ka ka dei ka liquid tading ta bo jisu ai ya ka snam ka jo ba ngin di ha ka ta ka jing khawai ka bo ya bam bat kita ki sinran ki jeng wong ka ni ka long ka khuri ka ba thmai ka de ka jutang ka ba thmai ka long ka snam ka jonga ka ba phipin di ban yo ya ka jing im tadeng ta ka snam ka kran ru yo man sim ba khoi jisu ong tu kau jar ka ba sliang tawan changa tawan tu di ulong ka ulong ka jing di ki khun Israel ki le bam ya ka manna ha ka ri khlau ba ki le di na tau mau siang ba tau mau siang la long kris pi di na mi kris pi bam na mi ku ba long kris tadeng ta no ni ka sngi karpat ya pi dwai kan ba pi dwai pi long kristan ka pi long kristan la da pim don ni ka tien ka jong blai pim don ni man sim jong blai kam dan jing mut kata ka jing long kristan ka jong pi ini dwai ka ni ka sngi ka ba tau trai kwa phin ngut ya phin bam ya phin di ya ha ka jing im ka jong pi bam ya di ya bam ni ka tien di man sim jong blai la pim don ni man sim kris pim long ka jong kris wanum shui lek ta man shui le awat ki kamba mare sini mare satai la ja sata kum ta ya mare lu sata ja sata kum ta mare lu sata ya poi lu sata henry pi klem yo kris habu trai ong ya pi le ya kata habu trai wi kai ya pi ko ngo ya kata ka de ka we namar ka jinget ke jong pi ban shunget yo kris klem ka jingle kalong ka balen ai ngin ya dwai ni ka por ka bamenta trai ni ka por ko kanrat dan sibun ki breu ku trai ki wan shame tang bakin yo ya ka jingkar khu yo jing pen khia ban yo ya ka jing pelat na ki jing e ka jing le andrei trai memon ta ya kata andrei memon e ku kanrat bakin yo ya me ko jisu bakin di ya me bakin bam ya me ko trai bakin di ya ka tien ki jong me ko trai bakin bam yo pu ko trai chi sbe ban bam yo pu bolong ka tien ka jong me ban di yo men sim jong me ko trai ka jim ka jong ki mar melong me ka jing di ka bashisha melong me u jing ba mo bashisha bala kim ko ngo ik tin ka jame kam dan mentoy ki go try ba men le sibun ki kamba kam dan jimentoy ben shio khia kam dan jimentoy go try bakin shio ko kan ra try ya kita ki jing pelat na ki jing e man me tip ya ni go try ba ki bon ki bru la shibut ya me go try na mar ba khat lu me sa mar we ya ka ding phna try me mon ya kata ko kan ra try me la pen kre ru ya ka jaka na mataki ba bon ha bening ga blai mem kwa ba ka ki jaka ki long thli me kwa go try ben ki khon kin yo pediang ye me ko pa ai bekin pen ko ngu ile de ka ktien ai bekin pediang ye ka ktien ai bekin ngut ye ne ka ktien ka jong me ai bekin di ye me ko try ba kan da rong shisha ka do nut kan da rong shisha ka men sim ka jong ki ko try
Adwa yang kerkui ki we ablay. Hallelujah. Mun sim jame ko trau ta pen kendo ko trau we kan ka por. Ki bapet ya kan ka program. Hagar tengi jong Jesus ngadwai. Amen but amen. Trau yang kerkui fiu nang ai bore fi. Bam yu Jesus, di yu Jesus man lakas ngi. Pinyo ya jing embom jukot. Manum dwai taman yo jing kerku. Dwai pinyo yu nong kerku.